Ka KSU Mawlyngad Unit Nongkrem Circle ha ka lyngkhuh rakhe ka jingdap ar snem ka jong ka hynnin ka sngi ka 28 tarik u Naiwieng 2020, ka la pynlong ruh ïa ka Mait Shaphrang Meritorious Award 2020 ban pynkut burom ïa ki samla kiba la pass bha lane wan shakhmat ha ki exam jong ki kum ha ka SSLC, HSSLC bad graduate. Mynta u snem ka seng ka la ïoh ban pynkut burom haduh khyndai ngut ki samla kiba kynthup ïa u samla Jerry Fiscal Wankhar uba la noh synñiang ha ki kam ïalehkai bad u samla Bisharlang Pyngrope uba la noh synñiang ha ki kam pule puthi. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah Raymond Kharjana, Education Secretary ka KSU Seng Kmie, kum u kongsan uba la pynpaw ka jingïaroh ïa ka KSU Mawlyngad Unit kaba la pynlong ïa kane ka jingpynkut burom. Bad u la kyntu ruh ïa ki samla pule jong kane ka thaiñ ba kin nang ïai minot shuh shuh ha ki jingpule bad ban nang ïai kiew ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingrwai kyrpang na ka samla Jingbhabok Mylliem Ngap kaba la pynphuh shuh shuh ïa kane ka program pynkut burom. U shim pat ba ini i jingïaid barit in long kum i pliah ding kaba dang pyrsad mynsiem ïa phi, kaba dang ai mynsiem ïa phi ba phin nang lah ban trei shitom ban minot ha ki bynta bapher bapher bad khamtam kum ki samla pule ha ka jingpule ka jong phi kiba nang wan